India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Nyongot ki brio kilayap bat khat arngot ki wei pat kila minsau pedungding hinin kesngi ha kejing bethay jong ka wei ka karkhana ha district Una jong ka jilla Himachal Pradesh ha ka bla jushnaya ki bombula laong wei u he ka district u deputy commissioner jong ka Una u Raghav Sharma ulai thu akilat pathai khubor ba ka ne ka jingja laja ha Bathu industrial area jong ka district Una na kejing to okit ki belas dang bon ki belaya bat ki bela minsau hakani kejing ja ki dei ki nong bela bar jela ula benrap ki pulit jong ki kinhon ai jing yarap ki lelet bak bak syakate ke jaka Menteri rang bak duk jong keri Narendra Modi ha kesngi baar ula pen bena ban siu bailut kesan mar ar lak tingka syaki longyeng jong ki lanot ki blaklat no ha kani kejing ja ha ka baladon kejing bethe jong ka karkhana hapo ke jilla Himachal Pradesh kumbah nyongut ki beriu kilayap bat khat ar ngot pat ki wei kila minsau ha ka ne ka jingja ka belaja ha ka district Una ka bede ka karkhana ka bisnai ki bombula laong wei he jong ka ne ka district on sa siu ru ya ka bailut kesan ka belong mar ar lak tingka na ka song tingka Prime Minister National Relief Fund syaki longyeng jong ki longsam jong ki tu ki baladu no ela ka jong ka jing em ha ka ne ka jingja ka besngosi ha Himachal Pradesh an sa siu ru san phau hajar tingka na ka benta ki bela minsau laong Menteri rang ba do jong kari ha ka Twitter umudi ulas ngaulam ru ya ki jing do no jo ki minsim brio ha ka ne ka jingja ngan pha e ka minsim ngaulam jong nga shi ki longyeng jong ki lanot ki blaklat no ha ka ne ka jingja ulaong ha ka Twitter Menteri rang ba do jong kari ula kit bok kit riang ru ya ki brio ki bela minsau bikin kot kin kya krat no kham kloi